Na ka daw ka jingshim ïa ka jingsiew bai college kaba rem ha ki jaka pule bapher bapher ha ka jylla, u Myntri ka tnat pule puthi u Rakkam A Sangma u la ong ba ka sorkar ka la pule bniah ki kot ki sla ha kaba ïadei bad ki jingsiew ka bai college ba la shim da ki jaka pule bapher bapher ba la pynïaid da ki riew shimet. Nalor ka jingïoh jingkyrshan na ka sorkar jylla, ki don ki jingujor pyrshah ki college shimet bad ki college semi government kiba shim ka jingsiew kaba rem. Certain students or organization and the civil societies has also met me and apprised, and we have asked for comparative data from all the colleges. But however, I want to tell to many, many of the colleges, government has helping them. So they are not purely private college. They are maximum, they are the government aided college in the deficit pattern. So, in the last 2 years, knowing of all the challenges, government, Meghalaya government education department has sanctioned 509 plus posts of lecturer to 20 new colleges. Ka jingïalang hapdeng